lada kumne baite kam slam show kane kan saja ya Cristiano Ronaldo job ke Tottenham bat ke Manchester United ha ke jingela kai jong ke Europa League pedang sngoba ya piki para lok ke baju sngo tenan ban page ki video ha kane ke channel ke jing krepat ya pi lada pimpat da ban subscribe sngoba ban subscribe ya kane ke channel kenang ba pinyo ya ki video ki ban se upload ha kane ke channel ka thong ka ba khle do jong Cristiano Ronaldo ka jing thrang bat ka jing ang no jong u ban khen jo she ka ne ka thong lada kum ne baite kam slam show bakane kan saja bat kaskan sa urlong ha ka jing email ka hai football jong u kat ba ki sngi ki por ki dang mare kata ka met kelas dang ban telot bat kelas dang bang swai namar ka jing khen jo shka jing long temen kala nang jan kat ba nang mi ki sngi pen ban ha pedang ki ba kum kita kat ba ki por ki nang yai na ka we ka sngi shka we pan ka jing thrang bat ka jing anot jong u Cristiano Ronaldo kadang yai rem bat kadang yai kersoi ha ka jing im jong u kum ko umpo leu ka bom jur ngat wat ha pedang ka jing rang rengkhang jong ka telang ka ne ngila ban sakhi ya ka jing tre shitom bat ka jing minat thop jong u ban khan jo shka ne ka thong ha ka ba ne ka we ka jing la kai shka we pat la ban ong u khlem pat senge ban thap gol namar ha ka jing la kai menin ka met persha ai ka alred ro u Cristiano Ronaldo ulayo hi ban thap gol ha ba phai shka ne ka jing la kai ha ka Saudi Pro League ha pedang ka ken hun jong u Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr persha ya ka alred ha ka ne ka jing la kai ka Al Nassr ka layo ban pen khi ya ka jar ha ka minit ka balai pesan ling ba u Cristiano Ronaldo bat hadu ban da kot ka jing la kai jong ka kelas step ka Al Nassr ka latam ya ka alred da chikol la non kum ta ha ba petang ban ya la kai ha ka la ka ba ar sajisen ka Al Nassr ka layo biang bat pen khi ya ka jar ling ba u baushal ha ka minit ka ba sa pheu han nyau ling ba ka bol ka bala penbo da u Cristiano Ronaldo haden juga ne ka kol ka alred kala persyang kat bala kenang bakan yo ban pen phai ye ke ne ki artli ki kol jong ka Al Nassr han rei dai tat ha ke minit ka ban nyau phun reu ka alred kala yo ban pen phai chi kol ling ba usayot ka ne kala ai men sen khendiat ya ka alred bakan tre shitom ha ka ne ka jinga la kai kenang bakan yo ban pen phai ya baro artli ki kol jong ka Al Nassr han rei ha pedang ka jing tre shitom bat ka jing ya kon teng ki ken ro baskem jong ka Al Nassr ki la khang lat ya ka alred bakan yo bat pen phai ya baro artli ki kol ha ka ne ka jing la kai kum ta hado ban da kot ka jing la kai ka Al Nassr ka la ban pen lem ya ka alred ha ka ne ka jing la kai da art la ka we kol kum ta ha ka ne ka jing la kai ling ba ka ne ka chi kol ka ba Ronaldo ula yo ban thep ula khen jo man ta cha khen dai spa ar phe we kol bat ula nang jan ban khen jo she ka thong ka ba ul ang not bat ka ba ula thamu ka ta she ke chi hajar tli ki kol bat ling ba ka ne ka nam chom ka Al Nassr ka dang dan hi ha ka kernan ka balai ha ka me ya khen pon jong ka Saudi Pro League da lai phe pra pon ne ki khat pra tli ki jing ya la kai ki bala dam ha ba phai pat shika jing ya la kai ha ka Europa League ha pedang ka Manchester United persha ai ka FCSB ha ka ne ka jing ya la kai ka Manchester United ka la khori ka nam job ha den ba ka la ban penlem ya ka FCSB da art la not goal ya ke ne ke art li ki goal na ka banta ka Manchester United la yo ban thap ling ba u dalot ha ke minute ka ban ri pheu ban ling ba u maino ha ke minute ka ban ri pheu pra sa ka wai pat ka jing la kai ha ka Europa League ka ta hap neng ka Tottenham persha ya ka Asbong ha ka ne ka jing la kai na do baslang ha do ban da kot jong ka kelas step baro art li ki kan hun ke la kun no da ka jing kai klam dan bala ban pen khi ya ka jar han rai habawan ban yele kai ha ka kala ka ba ar ka Tottenham ka leyo ban pen khi ya ka jar ling ba Scarlett ha ka minute ka ban nyu pheu bat dai ha ka minute ka ba fra saw sajisen ka Tottenham ka leyo biang ban pen khi ya ka jar ling ba u ajayi bat ha shwa ban kun no ka jing ya la kai ka ta ha ka minute ka ba khan dai pheu plus saw umore u leyo ban thap ye ka kol ka balai na ka banta ka Tottenham kum ta ha do ban da kun ka Tottenham ka la ban pen lem ya ka Asbong ha ka ne ka jing la kai da lai la not goal khublai shibon ya pe ki para lok ki bajus ngau tanna ban pe ki video ha ka ne ka channel ngin skin do pat ha ka we ka video khublai shibon